Yakini ki shijur layu I ha hospital ringkat bat ikhun chenrang I badang syukha kane kapuran kalapan benai ka jingwan yuk kejat haying jong ini ikhun lungrit lingba ka Instagram. Hadin baga Bharti Singh bat uhash limba chia kilayo jingker khu da ikhun chenrang. Kane kapuran kalayasam ya kane ka khubor lingba ka Instagram ha ka baki pajba nong kershan kilas dang ban ai khublei kit bok kit ruyang yaka bat ye ini ikhun badang syukha jongka. Yakini ki shijur layu I ha hospital bat ikhun chenrang badang thamma jongki. Napring ki klur bapau nam baro ukaran johar ulong uwe na ki klur ubaningkong ban ai khublei kit bok yakini ki shijur. Hadin kane but saka Anita Hassanandani Priyanka Sharma bat u Amruta Khanvilkar. Katkum ki thamai khubor layathu baka Bharti kalapan bena bakalapun khun haka shpau tarik jong ubnai nopra nakaliang jong kane kapuran kalayasam ya kane ka khubor lingba ka Instagram jongka haka ba ki babun ki klur kila ai khublei kit bok kit ruyang yaka. Nadu bawan ling shop ka khlam jingpang COVID-19 mensyam snam daki million ngut ki pajba nong kershan ki bahap bansat slong yalade hala ki jong ki ying kisam kila pai khmat saka channel jingpen berngya naka entertainment ban penlit por na kabanta jongki ha ka banapring ki show bapher ka jinglam ktien jongkane kapuran ka Bharti kalong ka wei ki show ka bakham khring bahai ki pajba nong kershan bat kane ka penya deiru ya ki pajba nong kershan lingba ki rukom ak bapher jongki.